Ha ka sngi kaba bud, ka la dei ka sngi ïateh ktien ka Hena bad u Gunwo. U Gunwo u ong, ka dei ka sngi ba kmen tam ïa ngi. To pyni ka jingphuh samrkhie ha kiwei. Ka Hena ka kohnguh. U ong biang, hadien ba ngi la dep ïateh ktien, ngin sa ïa pynkloi ban ïathoh noh. Nga kwah ban don lang noh bad phi shirta ka jingim. Ki guest ki la nang wan ha kata ka por. U John Yong ruh u la wan bad u la ai khublei. Hynrei u Gunwo u kyntait ban ai khublei ïa u. Bad u ong, ïa ngin ïa leit peit ïa ka Hena. Ynda u John Yong u la wan, u Gunwo u la sarong ha khmat jong u John Yong. Bad u ong, hato phi ïap bieit ne em ïa ka jingbhabriew ka Hena? U John Yong u ong, congratulations Hena. Ka Hena ka ong khublei. Hadien kata ka por, u John Yong u ong, to pynkmen ïa ka Hena. U Gunwo u ong, phim donkam ban ong ïa nga kumta. Nga la tip ma nga. To tem ïa ka piano kumba nga la ong ha phi. La sdang ka jingïateh ktien ka Hena bad u Gunwo. U kpa u Gunwo u la wan lang. U Gunwo bad ka Hena ki la pyndeng sati markylliang ha ka jingïateh ktien. U John Yong u la tem ïa ka piano kumba la phah u Gunwo. U la tem da ka sur ba sngewsynei, ba u tem ha ka por ba u don lang bad ka Hena mynshuwa. Ka jingtem jong u John Yong ka la pynkynmaw ïa ka Hena ha ki por mynshuwa hapdeng jong ka bad u. Ka Hena ka jaw ummat lyngba ka jingtem jong u John Yong. Ynda u la dep tem da ka jingbymsuk ka mynsiem, u John Yong u la mih noh marwei. Ka Hena ka la ïohi ba u mih, ka la mih bad beh nadien jong u. Hynrei kam ïohi shuh. Hadien la wan tan noh u Gunwo bad u ong, phi wan leh aïu shane? Ki briew ki la ap lut ïa phi shapoh kamra. U John Yong u la wan phai sha kata ka ïing ba u shait leit ban shongkai mynshuwa. Ka dei ka ïing kaba u John Yong bad ka Hena ki pynlut por naduh dang khynnah. Hadien u shongkai harud duriaw hajan kata ka ïing, u dih kiad ban pynklet noh ïa ka Hena. U ong ha lade, nga pang ka mynsiem, ngam lah shuh ban nujor bad ka Hena. Namar ka la kmen ba poi bad u briew ba riewspah. Hynrei nga pat ngam ïoh shuh ka jingsuk ha ka jingim jong nga. Namar nga dei u khun ba duk bad u jaw ummat. La wan u paralok jong u Gunwo bad u ong, hato phi tip shaei u John Yong? Nga la phone ïa u, hynrei um pick shuh bad u khlem wan phai shuh sha ïing. U Gunwo u ong, ka bha ba un jah noh. Ka Hena ka la ïohsngew, la pynlong ïa ka ba kan sngewsih shuh shuh. Haba u Gunwo u la leit trei ban ïehnoh ïa ka Hena, kynsan u ïohi ïa ka Hena na ka side glass ka kali jong u ba ka leit shong da kawei pat ka kali. U Gunwo u lyngngoh, shaei ka leit? U la bud ïa kata ka kali nadien bad call artat ïa ka bad u ong, shaei phi don? Ka Hena ka ong, nga dang shu poi ïing. U Gunwo u ong, shisha phi la poi ïing? Okay, ngan sa ïa call shibit. U Gunwo u la bitar ba ka Hena ka la shukor ïa u ha kata ka por. Ka Hena ka la leit direct ha kata ka ïing ba ki shait ïashem mynshuwa. Namar ka tip ba u John Yong un don hangta. Ynda ka rung shapoh, ka khlem lap ïa u bad ka ïohi ïa ka guitar bad ki bitor biar. Hadien ka ïohi ba u don harud duriaw, ka Hena ka la wan shajan jong u bad ka ong, balei phi wan shane? U John Yong u ong, khie leit noh. Phi la dep ïateh ktien, hynrei phi dang wan ban kynduh ïa nga. Phi dei ban klet noh ïa nga. Ka Hena ka ong, nga wan namar nga tip ba phi jah na ïing. U John Yong u ong, to klet noh ïa nga. To mutdur ïa nga ba nga la dep ïap. U la khynñiat ïa ka ban leit noh. Ka Hena ka ong, jia aïu ïa phi? U John Yong u mut ban leit noh. Ka Hena ka ong, John Yong. Bad u ong, wat khot ïa nga da kata ka kyrteng ba la ïap. Ka Hena ka ong, kumno ngan kmen ha ka jingim jong nga haba phi leh kumne? U John Yong u ong, wat nym wad shuh ïa nga nangne shakhmat, bad ngan nym wan shuh hangne. Bad to pyrkhat noh tang ïa u Gunwo. Kynsan la wan mih u Gunwo ha kata ka por. U gunwo u ong, kane ka dei ka jingleh jong phi. Phi pynlong jaka kynduh ha kane ka ïing. U jonyong u ong, phi la bakla. Ym dei kumta. U gunwo u ong, sngap jar jonyong. U jonyong u ong, to long jai jai. Ngan leit noh ngan ym wan phai shuh. U gunwo u bat ïa u jonyong bad u ong, hato phin pynbieit biang ïa nga? Bad u ong ïa ka hena, ngan ym map shuh ïa phi. Bad ngan pynjynjar ïa phi hadien. Ïa noh bud ïa nga. Bad u tan jubor ïa ka hena. U jonyong u la bitar ïa ka jingleh u gunwo. U la tan ïa ka hena bad u ong, kan ym leit shuh. Lada phi pynjynjar ïa ka hena, ngan ym shah ïa ka ban leit. U gunwo u ong, hato phim shah? Ka dei ka samla jong nga. Balei phin tuklar? Hangta baroh arngut ki la ïashoh. Ka hena ka la ïam bad ka ong, ka dei ka jingbakla jong nga. To map noh ïa nga. Ngam kwah shuh ban jia kumne. Hadien u gunwo u la ïalam noh ïa ka hena ban leit noh sha ïing. Ha lynti u la bitar ïa ka hena bad u la pyrta shla. U gunwo u la ïalam ïa ka sha guest house bad u ong, naduh mynno phi pynlong jaka rieh ha katei ka ïing? Bad u la tan ïa ka bad u ong, to ïathuh ïa nga. Hato phi ïeit ne em ïa nga? Ngam pat ju ïohsngew tang shisien ruh ba phin ong ba phi ïeit ïa nga. To ong kloi mynta. Nga kwah ban ïohsngew. Ka hena ka ïam. U gunwo u ong, khie leit noh sha ïing. Ka hena ka la wan phai noh sha ïing. Ha lynti ka la kynduh ïa u jonyong. Ka hena ka ong, to map ïa nga. Kaei kaba jia mynne? U jonyong u ong, hena, ngan kylli tang kane kawei bad ka long ka jingkylli ba khadduh. Hato phi kmen ka mynsiem bad u gunwo? Ka hena ka ong, hooid nga kmen. U jonyong u ong, ngam ïohi ïa ka dur ba phuh samrkhie jong phi naduh ba phi don bad u gunwo. Ka hena ka ong, dei ma nga ba la jied ïa u gunwo. To ai ngan mad marwei ka jingjynjar. U jonyong u ong, tang kawei nga kwah ïa phi ban pynkmen bad ngan ym dom shuh ïa phi. Namar ka dei ka jingjied jong phi. Khamtam u gunwo uba la ïarap ïa phi. Lada phi donkam ei ei hadien, nga kloi ban ïarap ïa phi. Tang kawei nga kwah ïa phi ban pynkmen ha ka jingim jong phi. Ki la ïakhlad noh na kata ka jaka. Ha kawei ka sngi, u jonyong u la kynduh ïa u gunwo ha kamra jong u bad u la dem khohsiew ha khmat jong u bad u ong, to map kaei kaba la jia mynnin ka sngi. To pynlong ïa ka hena ka briew kaba kmen. Nga burom ïa ka jingjied jong ka. U gunwo u la tan ïa u jonyong bad u ong, balei phi isynei ïa ka? Nga la tip ma nga ban pynkmen ne pynsngewsih ruh. Bad nga la tip mynta phi dei u nongshun jong nga, ym u paralok. Kato nga la pynlut na bynta jong phi. To siew kylliang ïa nga da ka jingrwai kaba nga sngewtynnat ba trei hapoh studio jong nga. U jonyong u ong, ngan leh kaei kaba phi kwah. Ha kawei ka sngi, u gunwo u ong ha u kpa jong u, to pynkloi noh ka jingïathoh jong ngi. Ka para jong u ka ong, phi dang shu ïadep ïateh ktien dang mynno? Balei phi kyrkieh? Hadien u kpa u ong, to neh shuwa ha ka kam bad to trei bha. Ngan sa pynkloi ka jingïathoh jong phi. U gunwo u la trei shitom ha ka kompani u kpa jong u bad u la ïalam ïa ka projek ba thymmai. La pynlong ïa u kynum jong u gunwo ba un bishni ïa u namar ka jingstad jong u gunwo. Ha kawei ka sngi, u jonyong u la thoh biang ka jingrwai bad u la ai ha u gunwo ha ka office jong u. Haba u gunwo u la peit, la wan khot u kynum jong u ba don meeting ha kata ka por. La ïehnoh marwei ïa u jonyong. La wan ka hena ban wanrah jingbam ïa u gunwo ha ka office jong u. Ynda ka rung hapoh kamra u gunwo, ka shem ba don u jonyong. Hadien ka tyrwa kita ki jingbam ha u jonyong, hynrei u jonyong u kyntait ban bam. Kynsan la wan u gunwo, u shem ba ki don biang arngut. Da ka jingdom, u la tan ïa ka hena shabar bad ïalam biang ïa ka sha ïing. U la bitar ïa ka, u ong, balei phi pynlong tad dor ïa nga? Hato nga dei uei? Ka hena ka ong, Kaba haba u John Yong u sah noh sha jngai khnang ba ngan lait noh na u, u Gunwo u ong, hato phi isynei ïa u? Bad hato ngan ngeit ïa phi? Khie mih noh. U la tan bad set ïa ka shabar. U la dih kiad bad tem ka drum khnang ba un ym ïohsngew shuh ba khot ka Hena. Ka Hena ka sah baroh shi miet shabar hapdeng ka jingkhriat jong ka miet tlang. U John Yong um ïoh shuh ka jingïarap pisa naduh ba um don jingïadei shuh bad u Gunwo. La ai kam ka shin hi ïa u ban thoh ka jingrwai na bynta ka theme song jong ka drama jong ka ban sa pyllait shen. U John Yong u la trei shitom baroh shi miet ban shna ki jingrwai na bynta ka shin hi bad na bynta u Gunwo. Haba la dep thoh ka jingrwai, u la leit ai ha u Gunwo. Ynda u la leit sha ka jaka sah u Gunwo, kyndit u shem ba ka Hena ka don shabar. U John Yong u ong, balei phi shong hangne? Ka Hena ka ong, nga shu mih kai step. Bad u ong biang, balei phi i khriat baroh shi rynïeng? U ktah ka kti jong ka, ka la khynñiuh namar ka jingkhriat baroh shi miet. U John Yong u la mut rung shapoh, hynrei la shah khang ka jingkhang. U John Yong u ong, hato phi sah shabar baroh shi miet? Ka la thok ïa u bad ka ong, em. U la pynkup da ka kut jong u bad byrta ïa u Gunwo. Hynrei u Gunwo u dang ïohthiah hapdeng ka jingbuaid. Hadien u la tan noh ïa ka Hena, hynrei ka kyntait ban leit bad u. U John Yong u ong, balei phi leh bieit? Nga tip phim don ka jingbakla. Ngam lah shuh ban shu peit kai ïa ka jingjynjar jong phi. U la tan noh ïa ka sha kali bad ïalam sha ka ïing u paralok jong u, u Charlie, ban buri noh ïa ka Hena hangta. Ka Hena ka la ïoh pang namar ka jingkhriat baroh shi miet ba ka sah habar jong ka ïing jong u Gunwo. Ynda ka Hena ka kyndit, ka shem ïa kiba ha ïing u Charlie kiba la ïa ap ïa ka. Hadien ki paralok jong u Gunwo ki la byrta ïa u Gunwo. Ynda u Gunwo u la plie, u kynmaw ïa ka Hena. U la phone ïa ka Audrey bad u ong, kumno ka long ka Hena? Ka Audrey ka ïathuh ba kam don ha ïing. U Gunwo u la leit wad ïa ka Hena. Haba ka Hena ka la kham jem bad ka la wan phai noh sha ïing ha kata ka por, bad ka ong ha ka nanah jong ka, katba nga lah, ngan leh kaba bha ïa phi. Ka Audrey ka ong, phi la dep leh ïa kaba bha. Ka Hena ka ong, ngam kwah shuh ban ïeit ïa u Gunwo mynta. Nga la pyrshang ïa u ban ïeit, hynrei ngam lah. Namar ngam lah ban klet ïa u John Yong. Nga sngew nga long ka briew kaba sniew ha khmat jong phi. Namar nga shu kwah beit ban ïohi ïa u John Yong. Ka Audrey ka sngewsynei ïa ka Hena bad ka ong, kumno phin leh mynta pat? Ka Hena ka ong, nga kwah ban leit phai biang sha ki por ba mynshuwa. Nga kwah biang ban matlah, ban im ha ka jingim ba suk. Namar ka mynsiem ka kmen ba ngan long biang ha kito ki por. Ka bha ba ngan ïathuh noh ïa u Gunwo ba ngam ïeit shisha ïa u. Haba ka Hena ka la ap ha office u Gunwo hapoh ka company ba shna mobile, kynsan u Gunwo u shem ba ka Hena ka don hangta. U ong ha ka Hena, nga dang mut ba phi la jah. Nga la wad ïa phi, hynrei nga khlem shem. To map noh kaei kaba la jia mynne mynmiet. Ngam poi pyrkhat ba phin ap sah ïa nga shabar. Nga dang mut ba phi la leit phai sha ïing bad i nanah jong phi. Ka Hena ka ong, sangeh noh. Ngam kwah shuh ban buhrieh ha khmat jong phi. Nga la pyrshang ban ïeit ïa phi naduh ka dohnud, hynrei ka jingïeit jong nga ïa phi kam treikam. Ka pynlong ïa nga ba ngan ym phuh samrkhie shuh. Nga shu ïam man ka sngi. Map ïa nga Gunwo, bad nga kwah ban leit phai biang kum ka briew ba matlah ha ki por ba mynshuwa, khnang ba ka mynsiem jong nga kan suk. Ka la pynphai noh ïa u sati jong u bad ka ong, khublei na bynta ki jingleh bha jong phi. U Gunwo u ong, ka jingpanmap jong phi nga sngewthuh ba phin leit noh bad u John Yong. Ka Hena ka ong, ngan sah noh marwei, ngan ym leit shuh bad no bad no ruh. Bad ka la mih noh. Hadien u Gunwo u la mih ban leit beh ïa ka. Haba u leit sha ka jaka sah jong ka, ka Audrey ka ong, ka Hena kam don shuh hangne. Haba u John Yong u la wan phai u shem ba ka Hena kam don shuh ha ka ïing jong u Charlie. Bad kiba ha ïing jong u Charlie kim tip shaei ka la leit. Hadien ka Audrey ka la wan kynduh ïa u John Yong bad ka ong, ka Hena kam don shuh ha ïing. Bad ka la ong ïa nga ban ai kane ka shithi ha phi. U John Yong u ong, shaei ka leit mynta? Ka Audrey ka ong, ngam tip. Bad ka ïathuh ïa nga ba kan leit sah noh marwei sha jngai. Ka kwah ban pynjahthait ïa lade shata bad kan ïohthiah suk kynjai khlem don nongpynwit ha ka jingpyrkhat jong ka. Haba u John Yong u shim ïa kata ka shithi bad ka thoh, John Yong, kane ka dei ka shithi ba khatduh. Wat nym wad shuh ïa nga. Ngin sa ïashem ha kawei pat ka jaka ynda ngi la khlad na pyrthei. Wat nym sngewsih shuh na bynta jong nga, bad nga ruh ngan nym sngewsih na bynta jong phi. Ngan leit noh sha kata ka jaka ba nga kwah ban leit mynshuwa, ka jaka ba ka sngi ka mih nyngkong bad ka jaka ba ka sngi ka sep khatduh. Phi long tang ma phi, bad tang ma phi ha pyrthei ba nga ïeit eh. U John Yong u la leit wad ïa ka nyngkong ha kata ka ïing ba ki ju ïashem mynshuwa. Hynrei kam don hangta. U la kynmaw ba ka kwah ban sah noh ha kawei ka jaka ba long kyndong ba kyrteng ka Wemok Village. U John Yong u la leit sha kata ka shnong, ïoh lehse kan don hangta. U la poi dang step phyrngap ha kata ka shnong bad u ïeng kai harud kata ka duriaw bad u ong, kane ka dei ka jaka ba ka sngi ka mih nyngkong bad ka sep khatduh. Ynda la mih ka sngi, u la pyrshang ban wad noh ïa ka Hena. Ngan leit biang sha kato ka jaka ba ngi ïakynduh nyngkong mynshuwa. Namar jingkynmaw ki don ha ka, ka jaka ba sngewtynnat ïa nga.